Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Laitkor Sports Club kalala ban pentikena ban jam sa semi-final ha Women's Football League bala penyai da Shillong Sports Association. Kani ka wan hadin bakalala ban penlim no ya ka Lawai Sports Club hado shiteng dorjan kata Henry ko lanon ha ka Henry trek unaitung hamadan polo na benta ban yai peteng ya ka jingjap ka basaw ha kani ka lempung. Kan nisilia majau ka lakhor ya ka hat trick hadin bakalayo ban tep Laitkor kat bayi ki weipat la penbot da ka yarap lang nong room yawan lang nong bed bat ka solina jaba tikumta ka Laitkor kalayo ban bat ya ka kardan ka bahakli do na ka group A da ka bakamai hado khat arpon na ki sausin ki jinya khun bat kalayo ro ban tep kol hado lai pusantli bat kampat sha tep kol wat tang shisin ru nalor ka Laitkor kawai pat ka kinhon ka bala Rung sa ka semi-final nagani ka group kadai ka P.F.R Football Academy ka bala job da Arko Lanot ya ka Kickstart Academy.